Kublai pi baro sasisen ni penyang subhai pi syakane ke program ke kenta ki samla ke bangi juara malla ke toyo bapinyo sngo bapinchem ya ke jingya linti jong ki babun ngut ki samla tang ki samla kumjul ki balahe ki balasan lemba kene ke rensan ki bangi walam ke pang na ke benta jong pi pinyo sngo ya ka jingshem jong ki ke jingya linti jong ki pat ka sap ka pong ka bakidon ka ba uble ula akar pang na ke benta jingi iwe pe iwe dengan penitu shwa iwe ki bodon mentaha kan ke program ha ka dui kaliang ni don iba Sylvester nong kendri iba dei nong kum no ibu nama ibu ki kam tengah sang shwa hendia ru i diri actor iba don mentaha kan ka SS Brothers Film Production ka bai pinmi himi ti kumjuru ideru inong pinmi iki film haki babun ki dukom ki film lani ki short movie but ki music video in sapatai lemba kan ki jingi plu jumu jingi but kumjuru i shet penwandur ki jingi tu khana jung i haki dukom ki baper ti ngakwa ban piang subhasha pi ba Sylvester nong kedi ba flap khrang sya kan ki program ti hakui kan di kaliang pan ngi donya i samla junika lingdo nonglan ibade inong shat but ibala ju job ru ya kanika online dancing competition ti me iru ide ipuran iba judon bentaru khamtam e hakanika SS Brothers Film Production ti me iru in sabatai sha ki e ki kam ki jam ki bai le hakanika kasap kapong ka bai don kerpang ti khubli shibun samla junika lingdo nonglan flap po sha kanika program ti hakadui kaliang pan ngidon ya i samla Daril Warba meiru idi nongshat but ibala juyoru ya kadeka khusnam first runners up haka Meghalaya Superstar season 4 but kumjuru ideru itinshop ibaju don mentaru hakaneka SS Brothers Film Production ti meiru in sapinsha ya kajingya lenti jung i kajing syam ba kajingya tu khana jung i demba kaneka rensan ti khubli shibun samla Daril ba flapla po sya kaneka program Kelam da penslam shu ya kan ke program inya sedang no ba kajingya peliu jumut kajingya syam kajingya linti juki diki langut ki badan kerpang ha kan ka rensan tingin sangsha bat fi ba Sylvester nongkendi te khuli shubun sa sisien te long pen batai shu hindia da kajingya linti jumpi nadu ka ba prisdang hadu ka ba menta ngin sedang shwa na kan ka jing pin mi film jong pi mo ha kan ka SS Brothers Film Production tika ek ba I min si me fi ka ek ba kuntu me si me pi ba pin sngu tana sha kan ka jing pin mi film bat kum juru pishit act ro ha kan ka film mo to long pen shai sam lam ya ka jingya linti jong pi sha ki ba pe ni ka program ta khubli shibuni fi kong mo fi la kli ta jing kli te smotanat ba fi khot yang as kan garan san mo na benta kata ka ike bur khot bang ngang don benta te n kong ni syap kan peni thoi la dia nga di ba Sylvester no kendri ini film producer kumjuru nga ak hi hakanika production jang la jang kan te n kong ni syap te anong kom no nadu n kong hi tengah ngampoi perkhat bang don hakanika benta mo bahkan berlong ta waktu le ni unong sna film kuning tai dei house nam arah hajar khat khandale ne khat prak ta he tigidon ki parlok ken ki bo ngayang ani ya ya ba Sylvester ngin ya le na ko ka film tengani ban le ko ka film ta ya manta tengam pas ngodon mo kataka yu mo kataka mesim ni penang jumlin retan le no kamdi ko bosong mo jumlin ngari di kuna baleran no bisa leran bit hadu kata buntang hayeng bet haskul duna parlok nomor beli mju leran ti takadau ti kila pen bola ngaki ya sepersang da suang no triwi pat berir mo kin ya le kitu sia kan dengan toh ya kali mo te hat ka por pala kila ya penpet kita ben record jeng roai mele ning tai ma tengah ro ngasu ko abut lang itu sia artar beri parlok tama tila le record ta jeng roai le record ta jeng roai ni so tenat ya kendo sekti nang roai mumji kendo menu ma te aso tenat so enjoy kita so long entertain ma tai lo jang so tenat te hadilang tu pan toh ngong toh le la kale ma te nadu to kapor kan ngol le di bang dan so wi perlok perbak apa le kom ni kan ngin ya persang mo ban penmi kan ke YouTube kini ke tai rumah ngin ya le ke YouTube ban penmi video ban kom ni tai
te amto ini persanghi kapor mengalat mana marba tentang ilo chong robun kam te ka kam tencari long di tak ni kam ti dei film tak ni don sekwi kam ro kada te nadung tak kapor hinga pemi tak YouTube video na sedang pemi kini ki short movie dan kumcu nga akhin la diru kam tahi haduk mentahi nga dang don kini ka kam kan tika ni ka bafipin mapi hapo YouTube channel mo ka SS Brothers Film Production kadi bala monetize na kumno ne ka YouTube channel ho ngila monetize ko ka iyo wala iyo hijing si na YouTube channel ka to ni nomor ba ki subscriber kila pon mo tiki video ro jangar kila pon hing to dan ki music video ki short movie kila dan takada tumo ki dol lang pat ki short movie ki music video ki dan ki short movie music video kum tahi kidan ki interview kini kita dan kadang ke bangi perlong ini ke dance online dancing competition kini kita ro saya tap aku YouTube channel tigidan gitu ro ti kumno phi penwandur pa ya kataka rukam long jong phi mo ka kam jong phi nama kamri ka basuk nama pihak banwa de ki nong ak nang ta ki nong yarap yo phi ti kumno ka long ka rukam tri kam jong phi nong nama ngatip ka dika kam ka be ya ti phi wat kumno ya ki banwan shin bantah ka film jo fi la kalong ka music video ne ha ka film ne de kumjuru ha ki bay de bikino yarap jo fi ki crew members de long pin matai hindiat ki jingsham jo fi ha kanika long no ka film industry ka affiliate nak bantah ki nong shin bantah tanga bu da audition tinam ta ki film kini kita ite kini ki side part dan mengisu khot kum tu dan nam ta ki main aktor actress ngi dan ngisi pet kini ki tres ki aktor ki blak teng sini kenang bakin long kam long ta mo ki priu ki pai bar kan kam long kan kam yuta kan pej ban marba kila de ki kam pa ma perkat mo ki pai bar do ban pej kata tu mo fidan audition ki kinja audition nak banta ki subu banta kan ka scene jong long kme kapa ki gang kini kita tang sim ko audition teka no telilo baru apa day ken kelumo pat music video baki film ki ba piladan na kanika production jopi ka full movie te ka bung ngimut ban pania ka cinema kadang don tang kawe mentang ngimut le ngila de blud barkhon saban sule sa kanika voice dubbing te ngathrai kam ta hi saksi panai ai thrai ka linki upcoming film jingi dan ka short movie tem kan mau surang ala permi la bon hi la ya rimnyo teli thrai dan ki music video ro tahi la bon hi bang la permi kan mau sur tekani ka barang sa kan ba upcoming mantamo kadang sa saki eki editing ki ina ka kadika voice dubbing barang sa te sakanika editing ro sakanyat hi mala nomor ba hadin bangila le ai kanika voice dubbing ro trangin hab edit hi kan dilihat te habai dei pat ndiat pat ka finance mo ka kali ko phenta phindan jing ene ko lo mata hindiat kumno phi handle kumno phi punwan dor phi khun pat kanika finance ka jingyo ka jinglut ka jing sap jong ka film ta mo ama kantan ka jinglut jing sap mo nama ki no kumno kum ki location do phi ban ra sene satai kat kum ka jing tawa jong ka jing tu khana ka story mo te long phin ya samlam hindiat kumno phi lia ka finance ni ketika pa bhai tama ban keren dei ban itu te ngasupen mi hinala deh kita ka finance dan bayar apa menurut tang komta ke 6 tau kumbang layap ngila ya dan kue ke grup subuh ngaman tau kumu kameraman ngalada bi keren lupa balada lada mi kan ke film ngin sepej kan kami katakin ke commission tengam dan kam kin mensiwi kameraman dan kiran kini ki bayar ke light kini kita mo kiba tu sport boy kini kita itu share orang sa ikran ki artis ro kumtahi ki artis ro bun mga kabaning kong himtang empat siwi era kiba hadu pandemi ka film tiga jenglut songa kolong betang kabailet baywan transportation kabam na kabanta jeng ki artis dan kidan ki location subuh mentangi shoot seki restoran ki resort kini kita ketut ngi hapsi bisa kata kari cenglut songa te kali tentang dan subuh mentangi at ngi shoot mo subuh ngi dan kam kali
kali kum ki officer kum tu ta hab dan kam kali bakhambiang tingi hab haya ko turu kali ru hab wai teng turu ngi punlut bisa hab lut bet bisa kat sabalik sisin badang shoot hi ko film ni kan jinglut te kat bet ka jingyo hadu menta pas to ka jingyo le binaladi nak disang ala man hakani ngila persang hi ong ban kumbiai jingmut lang ki wei mo ki ong ban le chiki man le chiki ta ki mo ban yarap nak sarkar ni mentai rei hadu mentarong ampan yo jingarap ki syukular ki syang ba insapet hadu mentar kata jimpe jogging ngam ke puisi ki pe yenu kam samjing ya long ta takada hamani chi be takada kin hablong suki hablong suki ke por wala da tingi dot ke jitu bengi release no mentalo ni ting kham kaduna no ke bisa berapa be ke por takada Kilbishbun ba Sylvester ki sampai sa shapi kat tu kat ni ti mentang sa isam la junika ling dot nang lan tu mapi long pin batai hindia da kajinya len ti jopi na do bapi stang hadu ka bamenta long kumno fi poi shakane ka jingsu tana jopi na ka bafi aushani ko pidi nong shat mo nong shat bakum juru visit aja kai ru mo ya kan kalian juga shat ti long pin batai do nang ta ka jing shat ba kumno papi poi pa sa shakane ka kam ak film pat ke haki music video ne haki film Beshi bol ko ang kasing kili jong pi te kabaning kong ning shab nga ko aben introduce le dia keteng jong kalong juni kaling do bat nga deru inong shat inong hikai shat bat I actress ki haka film te haka bayade ba kajing ya linti jong bangan poi shadu kini ki kam ak film kedai na do banga dang stang ban shat te ngadang stang ban shat ru mde na do banga dang ren ngade ibrio long ngade om de ngade balik ran beat bahana do menshwa ban ong ban shat le yang besh kendong ngam jutre ra namang dan itu jing le ran ba do mentar ngathrai ngadang don hi tang ba bangala ya lenti te ngala learn ki mistakes jonga ki babon te ngala kham pendo e to jing le ran te ngas dang ban shat na do bangadang dap na ki shpo ki khat waisnam te ka jing sedang jonga kalong na do na school ngas dang ban shat kataru nga shat group bet ngam ju shat solo nang shat group ru nga ko abanyang be chadien na mar bangale ran badiang kamat te dala he kum to dala kham he am to ngas dang sultanat bha ban shat te na do bangadang don khat saw khat san snam ngas dang ban mi ki competition bedet kum ki competition dong e kum to te ngasung thu kan banga don sap ma te ngawat ki kini ki kenja training e te hak tu ki por namar ba hakaja ka basa mangaru kim da don than ki kenja training e te ki jingai ken ki don be kum shakini ki than ki lain mukhra ki nong rem te ka jinjar ken yangan mar na yingru kim da support than da kata kham tam don ong hakini ki lain le te kajaring khat ba I dan I nong shat ba pau nam jukni ka rikasima I Sir Michael Sim Yong I wan play ka dance class apo Maula Yoringham te nang tu kete kala ajan ka yeng jonga te ngalet hi dangalet hi pan naman na yeng kim support te nga ana yeng ngasu thok ang bangan let tuition tang bang apoy ngapo sa dance class ang hi kai shat era jong te man kasi bangal school nga yo pocket money ngam ju spend ration ni tay ngam ju thit kini kita ngapelang by dance class pe le jong te ngal dance class antu te tang siteng por hi namar ba ngal hatu ka por ngal let ngal asdang ban let 11 12 a te ngal let pule degree na te ngam dayo por bhasu kata than te nga I no hang tu dangala I hang tu pan te ngal ap jan dep degree te ka poi no ka lockdown ken te la poi ka lockdown kum tu nga sedang banyele kini ki online dancing competition te ha ka tu ka online dancing competition ru nga ngalong inong job te na ka tu ka online dancing competition ka ba long ki tab ka video jong apo YouTube te ki don kini ki nong shna film shanistai te ki yo I ken ki yo I nga de ki la I ki try ban contact nga dan kila yo ban contact te ki khot yang ban ak music video kum I lead actress ma te wala kataru nga kali shwa yeng namar ba ngala itu ifi bangam da yo support han yeng te ngal apoy kat hakata ka dan te ni kong ni shap hi ya ki hinman bat ya I me pa
tiki hak ta kapor ki ong to dia kapor bang le shoot dia ka music video ru ngale lang bat i hinmen jong ha bening kong te dala adap ko to music video kala mi ta kum to ngala ngaklem le music video shoot te hadian kum to pat idon i taru ide iwe ni ki no hikai shot i bapau nam ma i ba wan bet bahasam pliang ti yo i ma iru yang ti ikot yang akan bangan ya sok bat ka academy jong i ka once dance evolution ka badan hapok maulai put muri tenang tu pat na ying ki ibang long dang ale ka kam ngale bitang ka kam ngam long rashin ni satai te ngale bitik tanya ka kam tin na ying kilas dang man long ki shanya kan saat tak bangal akam he ek tu ki por mandai shu ki long ban badang haban pet badang haban don lang ben ngalit pat isa po once dance evolution ka academy nang tu ki bun ki music video ki banga hab shot side party tangale nga shot side part nga shot la bun ki music video banga shot side part ka jing im ru ka dikawai ka film jing im te nang tu banga shot side part nga shot side part tu te ha ka bakhat do pan nga shot side part ha ka we ka jing rai jong ka film kini ka film lingki hi ngading ya practice kum to po dance class te ka jaring khat ba i one page i ba Sylvester ha po dance class ti ong don kam second lead actress kan tin dala one page yingi ki side dancer sentupan i jit yang aku minta i way ni ki second lead actress te ha ka baning kong ong ngam pat jumlin aku makin ni kam acting te ngam pat nang remo pihak ban long pihak ban tri nang pihak ban hikai amalkan ngan ya tingku bun ki jing te ong to tingala le aku ngalong ngala tre ban aku tai second lead actress ngala dep shoot dia ka music video ru ka music video ba keteng jing it bajanai ka bala dep pelat po YouTube tinga sedang ban shoot dia ki scene kum tai te ha ka baning kong do bangan shoot ngalong nervous hana marba ngampat ju ar long kaban kren ki dialog ru ka ngiha ban la den lo kata ladangi kren ki dialog ru ngiha ban biang te bat ka facial expression jengi nama lada kambiang bat ka facial expression kanum itenan te wala kata ru ngayale bet bangan tur ken chaprang nga wala danga mat bun ki jing ru ngayale bet khamtam itu jing le ran banga don ma ngayale ban punjab te ngas ngu skade ye i ba Sylvester ba i ayang ngum kene kalan long tangkani ko ka film hi gadang ak te wala kataru ngala yo experience mo na ka ni ka role jonga banga ak hakam kani ka film lingki te tang tahi Tika habai di bangani ka online dancing competition ka bangani bala pemili i Pak Sylvester. Ti hang tu pa long pi le hinala di boro ne pi don nong yarap ne ka kopor baba ka di ka competition ka bapa nyo rung lemba kata ka pi om sna film mo ta ka film. Ti don nong yarap ne pi le hinala di ne abale kata ka competition. Jing sha ka ni ka online dancing competition ka bangale am ka ki pinya da ka we ka channel kam de rejang iba Sylvester namar iba Sylvester pinya kam hadian te ya kani ka online dancing competition la pinya da ka channel chwas imde te akaba ya dai bat kani ningkong ngala imo kani ka poster bikisan hapo Facebook hapo WhatsApp te ngadang don hi tu ijing long nervous bangan participate ne am namar ba ngale ran kata ka we ane ran ti don iwe palo jang apa diong le bet nama bakade ka online dancing competition kam le re pihak ban shat tang hakmat ka kamera am de hakmat ki bre babun ma te tingadang ata tin hianta tinga ong yan men namar ba tanga ong yan men ti hin man yong le bet le re practice bet tanga practice kani ka first round nga practice arts ngi on nga kan mau arts ngi practice tingi la le shoot daka mobile daka phone kum tu kataru dang bon ki banga hapan kot namar banga le ran te ngasung thu ba mlong re ban le ran te namar ba mpoi re she mo ka jing le ran te ngayale be ben punjab ik tu jing le ran te ngale ya ka first round ya ki views te ngasha je cha second round ya ka second round ru ngale biang ki yarap ki hinmen hi nga
long ban shoot ban long ia ka ban practice tengah le hibet na la jong kan nga practice bet kat banang long ka bami ki kat bami ki steps ki ngale ben long pen biang bet hina la jong te ka jingwai ru if man hina kum no na em ka jingrai na mal ki ai tang atli ka jingrai tu ka first round ka wei ka jingrai ki haban participate bet barok khat da ka tu ka ju ka jingrai te na mal ka jingrai ru ka jrong teng haban kat ngam shat lut ra te ka second round ru kum ju hi ki ai bet tang ka wei ka jingrai ni ki participants barok khat kin haban shat bet tang ne ka ju ka jingrai bet te ka tu ka jingrai ba hadin ru nga na mal ka jrong ka jingrai tengah haban kat kum tahi te kum no pat phi naka jing shat phi poi pat sakin ki production ki ba pher na maner phi amuk phi dan ki production ki ba phi la domenta te long pin ba samla me kata ka jing ya ni ti jo phi na inong shat ski pa hi poi kum no shei tai purat kum bangala batai menne namar bangadan ba kawan stance evolution tenang tu isa jungi ide i nang choreography ki film khasi ba pher te i yo project shibun ting ki don ki producer nanta ki actress ki ba wan ki besai wan shai kai be po ka academy jungi te ki je di ki ken kum ki side dancer tenang tu ngayo alat ban jam sakmat te ban yo ski way music video kum tu to ba pibun ha ki music video mo ha ki long ba video menta te lo ki bun ha ki music video ki bun ki banga shot side part te ha ka bai dei ba kan ke acting part te phi le hinale de ne ki don ki nong penyarap ya phi ha ka bai dei ba ka acting na mar ka acting lu kam ni ka basok kham ek mo phi mene mo ya ban bedi la ya ka expression bat lu kam grand mo ka banya lang mo story te long phin batai hindia ya kata phin samlam ya kata ka jingsam jong phi namar bang ngadang yashim bentat tangkawe ka film hi jong i ba Sylvester te idan i ba Sylvester nanta idan dan kiwe ki artist aku ka film te ki ajing mot ki penhikai la yang akan kumno ban acting i ban ba fin kan mau ki dialogues nanta kumno ba fin eye expression na ngan kum dengan na iba Sylvester hingai long ayo kini ki experience ite ki dan ki ba penhikai tu iya pi kita beli shibun sama junika dementa sashi sama daril baba dem pi long pin batta hindi ka jingyal ti jo phi na du ba pi stang hadu ka menta kumnu na uni unong shat pila jud kum jur pila wan ra ka khusnam first runner sub ha kan ka mikhalia superstar but kum taru tat pat kum no fi poi pat chau tin shop ha kini ki production te kulish bon mes da ko bro mi phi te pi lai ni kan ka lat ban di mo kan ka opportunity jongi bangin yo ita ka platform ma kum i kena sama te lo kan sam te lai ngasung ru yo blay kan ka klip mar ko ta ba dei lang ba jongi ka bangi ka banga yo kan ka talent te klemu kan namla ban dan kan talent te shwa ban poi se kan ka kam ka ba ngadi acting sepang kini ki film na ki music video dan dang nong kong ngadai shwa tang usai dancer te shwa bang long unong sha ru men shwa te namar kuma ki ong kinesia ba long bale ran te bon sin ngaju le ran beat ba bangan jeng nga khmat ki pat ba ta bangan face khmat ka camera kalong ke iki ba long difficult ba nga te men shwa ngakama por bangadang ren te ide email iba nong no iba dei kata ka sinjam jang bangan poi sekani ka thong gan te email ipa jang ijuk pen bor hawai dei ba ka jing shat namar dang ren nga smart ba ban le kai ban shat ban pe TV ye min sharang dan ki black and white te mobile e rupat judan te shat pe kai ki ngum tu te min sharang dan gitu ki ba shat pe sandi tu ki film ki ye te shat pe na gitu te nga shat sultanat bangan shat kai bangan ki kai te ngam nang ban shat ngam tip i ka jing shat ko long kum no shu ki ba tang balai asngau la shat ba hoy te pat te ki style ban shat e rupat ju tep tak por te nang tu ke nga sa shat practice ba marwai long self train ba um tu tadi na la shat te ka sadan kin ka competition te first bang atem mi ka competition ta kham job na ayu tengaram
Da hadin ya be chakmat nga shot be hadin namar ba ngam ngaslong i self trainer untuk da ngam da yo than kata ka nong no ka jing shat bang kambyang da bang job kat kita competition da ngasu shat be kum tu da hadin nga poi shat hari ni gi jing shat po snong tu kum ko tu ka bam khana Christmas da nang tu ke ngasa upgrade ela di ski da nang tu ki dei leng ba ka jing penbor jing parlong dan ka nga kham tre shu ban shan tikyong kita ki parlok jing in margi dan asa grum bangi ya practice e kum tu Tedang nukong ki pun buat ki shat me iterat ma ki shat tang ba ka jing shat ma ka krempat iterat ha ki por ma te ki parok jang ki ya ro be ken khang ba kan shat tang ban shulur be mar ga dei bal ran te ki pen shulur be ki yong shat be ka iterat ka jing shat jong me ba me long tang ta ha jing shul shit ngale shat te shat ha tang por tang lam ka music la ga jong jing shat la ga jong kam ya te shat be te na ki por ken stang man so tenat kham shat tengah sang sultanat sang shilur nak beranjing stage ban perform dan adu kita kipuar kan tengah sang ban kiwa kata karsan ke bakam he tadi sedang ke way ke competition jong ke online di tengah job ngayu benar kata competition online tadi ngayat sak offline ngayat second ngakrem job nawar balai dan ketika jing leran jing kniu nomor ba dan kiwa stage aku por ma dan hapo stage hapo badan ki crowd kadang long biang bet nda kila kwat ya stage ko khasi ko la khnyu te kolong ka bai nga makan perform kan job ma kolong concentrate kalau long teng kolong over confident na teng lose confident tengam yo in ka babiang te hadin dang la kio stage la kio la sedang ban performance te hadin sa job ki competition beren te nda la job hang ta te last ngale i competition ka ba shwa namar ba min shwa nga shat solo te menta ngala dan haga crew member jongka Little Star crew ma bagi kan te shwa bangan join ha kata tengal chat hapo boy dangam kalang ka dega mau sen tengal chat hati tengal ram bale nga I siteng nya competition da ha kapor mga shan nga ha ka tepia te ha ka tepia ke shem nga kat gas ko continue kita ke chat te hadin dang continue ka hab yang nga I no kan te I te gidan kita ki group ki wanang tahi ki wan chat te ki ong kan te ki ai men sim ki hang ta por ngala mut git na ki jing shat nga ni ngam so long nga so le rai na so du jing kan kan te ki ai men sim na kita kan ki crew member jong kita ki Little Star ti ai men sim ki ka internet ki jing shat jong pi te wat ju I ni mo te la long kum tu ru ha tu po stage wat ju I kum tu wat ju pet kum tu performance ba ayu ba ye gitu ki long nai sangi stenggen te ya de step phila ban le ko solo ha nai pele jimon te ki ai min sem ta da ai min sem te ngong to te ring ki khot ai group jang gitu dala khot ai group jang gitu tengah saya practice tengah saya pada ban perform gini ki nong ka level ka ba kham he kan te alas nga saya san magan perform aga state level jang ka Meghalaya Superstar season 4 te nala perform tu tengi saya yo kanya first round asam te shwa bakan poi hang turu ka buat maka jing e jang abangai syam bakani ka jing shan namar perform solo kalong ka bak hamsung group kalong ka bak ham e teng ya happen ya hap synchronization jang ki step ki timing nadong sedang te kalong ka ba e bakanya nga sakawiru ngadai self trainer hadiah ngala sha train hakiwei te kalong difficult bakanya bangandan ha ka group te nda kila join kata group shwa bangan poi kata ka state level ka Meghalaya Superstar te kolong ka ba ngala sadang ban give up na te ngala ya practice ka to kani puar tangam sngo la bor show te happen biang te teng dei ka simjinge ka puar bangin ya pelaj puar ka nyamar ba mangi ki badang puli long ka kham simjinge da te hapelaj ka puar ka timing bat kitu bat ngi happen ya biang bangin ya practice te ngala simjinge na ya puar kan ba practice mar ba ka practice jingiru na jaga mangasa syata kalong kabajangai kamde ek badajan te ha teng simjinge ha ka bai kali ha bai late bai wan man la ka si long ka e ba kan ban sei na palamo marangi dang puli ha tempat yo ini ka jingmi jing na te ha ta ka por ke ngala sang du jing kermen na te ka jing e bang asyama ring ki ai mun sim be ki ong
daral waju kusai gini mo ka jing ya jing wan jupi te ngin ya manage lang mangi kata ka bai let bai wan jupi te ki ai min sim ka te ki ai ba pli ki abi ki ong ladam dan bakili ali wan shaning sa ai mangi te ngale ki practice begitu te ngi ai shot competition shawai te ngi job na ka tu ki jing job te ki ai nga ki ong shimi pi ka ni pen bai kali ai kum ni kum te ka tu ka bangi ayu ngi ya pya lang gan te hadin te ka jing shot groom dangi job ru ngadang buat mah ka jing mar balai long ha ka bai dei bar ka jing shot group ka su ko long pier bahasa te group apen biang na dong shadong te ngamaroi ngadang long kitu nong no kila kham upgrade kinjat mangadang starting long big na ka group te kitu ki kham la tebet ken te kham dang do te ka no hata te adin taru adu jingkat mari ngala le ran nga an perform begini ki balong ni ngai le ngadang long ko ni ngale ran tadin ki ai min semi gitu ki ang jai better syakmat ngin persam ban hikai bit pp le pp don ha group jingi pide berlang lang kumangi dan nong no utau no hikai ru ong bai ba lada udai uno hikai ru nga ngalong kumapi ken mangi dei super long te ngayo min sim na kata kan dang ko ngale ran ma utau ba hikai ngi kan te teng jo tau dei fransi te udai kumangi karta ke HA jingi te uang bi kan te uang nai ken nga kum uta unong hikai ken me yedi shiparlo te nakata ken nga sa yo men sim te sa hadu menta bre ngadang dan hi kata crew member jengki kan te nakata pa kum no pat pi poi pat ka jinga lin tiju pi pat sa shakini ki production pat te shwaman poi bangan poi sini ka production jengki SS Brothers te dingba nungkong karan ka audition jong ka film karan ka wi ka music video ka ba film la shuban pinmi te kata kam dei SS Brothers ka dei Dajit Film Production te hai di por kedan ka audition kata ka Dajit Production kan te ngale shimta ta te ki select na select te nga shot tang ustai dance shwa kata ka wi first music video jonga te kata ka baba ak di Michael Pongrom te i puran ngamdakan mau keteng jui keluarga itu ta i senang ta ki ayo kam itu te dai ma kata kan te ki kata ka Dajit Production te ki select ingaban shot kum usai dancer te kata i wala choreograph i one bat sampling hi te nakata kan ka wei ka music video te hata music video ru ngayeng shadien khremyeng Ahmad Marbelai danglong le ran marbelai bangan face ketika scene ka banungkong janga bangan face Ahmad ke kamera te kalong ka ke ba bahai ngagen makan yang Ahmad kamera bangan perform wa yala di tengah le ran tengah yang hadin te lengba jeng kini ki SS Brothers Production te ki i kan ya ka no ya ka perform janga kumno nga perform te na tu kan ki sedang ban khot ban iwera ka tim jengi te ki ang kabyang gar kum le jong phi kum te gar kum shat na dong silang kabyang te in kwa ip be pen long kum ten shop ken ha ka ga music video te nga hata ngala su bango ani kum no kum ta mo ba sel ngoi ni te ba i ta i wei i cameraman ta ka shim jing ba ga phi bangan shim kum uta uteng shop ngor boleh ngarang dei ta sai dansa karta jong kadang ren ngampat jumnin kare ka first time janga te kum no ngan la ban shim kum uta uteng shop lalong min karakter mo kalong cái was ngô hay nga story lo ka shobi ho tau shop mo how ten shop ya boro kap cover hi uteng shop ka puran te ngala su hang ka dei scene ban kong janga te dan kong ang ani apchwa nampas long te ki yang ato try la ka try te kong ta ngan ai ka best bag te nga shim ga ta kala da shim te ka jing hakata ka bai dei bak acting ru karang boni ki jing Normally ngamnang hap pani hap ka teng le ka habdan kata body language ba hawai dei ba ka acting jang te sakalip sing marang hak bangi shan hakumchan kadan ji pher kumchan bat ka music video te kadan jing hang ta gen te ma nga ani nga teng kumno tra music video jo fi bani ko ka first music video jang ka dei dance with me eri kata te kamla produce da kini sa jong ki SS Brothers Production te sim jing bagen bangan akum uta umin karakter yang ta te ngaru lasu biang lebih bang toh ania la kaya ngale kat bolong longat bolong jagat jak te su biang la biang ni ngaya ngak ta music video te leng ba kata ken ka dance mi te ngasayo pada ban ak kiwe ki show kan te kiri kum ki short movie short story itu
te sakiwe kila dan kin kiba khat kiwe production pat ban shimata te ka ba menta to mo pinang ko fi omane pinang yale ban upgrade su mo dale ban thama su ka ko trikam te hindet ngan ya hindet step by step ka de ba kajing sha menta lu long pinang don kinu ki jing pitibet ne pinang don jing tumu na ni sha khamat ba kan ka jing sha jo phi hawe de ba kajing sam lem ni kiwe ne ko mo pile hawe de ba kajing sha te nga dang dan bi hi menta ha jing sha di te no ni ngimdan ka academy bangin le trin ya kiwe long nong ngimdan ka dancing class bangin le te shlong ba as a group ni hikai bi kum to udan we leader jingi te open hikai ni te shlong bi kum ta hikai bi kum to da ha group ba dan academy dan dancing class dan ye he practice ba kum to ba shi group parlong te matangi dang dan be ka tai ka group jingsa Tena peneng kini baru apa pula ada mental fi orang ngadu nang taf lah yo ban pas le squeaky baby ban muki acting teka ipat ka rule nani ka benta ka ba plis ngut tanat pat ban yesem benta ka rule ma te aku menta te kala suka ai bangan nong da hajing kwa jonga hajing thang jonga dai nga kwa bangan ka rule bangan sim nga kwa ban long gini ki action movie kan ki fight dai Taga jingkwa jonga ka rule hadu mentai ka banga nga thang dai kadai sepang gitu tang ba ka jing thang jonga ba ka jing yo jonga kaya phet mentang ayo be takini ki nong no ki romantic scene ki rule gitu ki bilang gitu kan bilang gatrang ka ko ngayo na ko te kalong gum ta kan lo te ka piang ni kalong tabalong hadu menta pa pila ka jing trang ba ha ka jing ka action movie gitu kan telong ha kat ndang rang yo be gitu hilong ba Story. Ti long mata hindi pat long ki jing apa de bikini ki acting pat pi don long yarap pi apa de acting ne yele hinale de ne kum lu pile ne don ki long yarap om pi mene ki parlok projore de long apa de kata ka acting ti kidan ki long yarap ya te kumba jam kini ki SS brother se ki yaram de long baju kini long asa nong long bangan sanang te dai ka kong ngolong blank dan EA te dai ka shoot ya ka mo ka short story ka baki kan kumnungan penpau kata ka short story jonga te ha ba short ka ba ya dai ba kata te dang nongkong ki klem ong nga ba kin long nong no kum uta sportive actor kan ha kata ka story kan ki chukat bing to shong ita iwe I cameraman I badai haju gorkom I director gen jong kata ti yong ya der lej bat nga ti ma lej che lej yarap yang ate pen sapen aklang hangta ki baduna long kne kne ki jaga ka jimut janga bangan mi ni yeng long bangan tang shulong shumi pen bun kli gen hang tu po yong wa te kem pai berkat ben ai hadu kata ka ru li ga te long ya biang te nga pelaj nga lej hata por dalam lej I phak ku uta second actor gen hata ka story kan te nala phang ngam trek no ani ba skam kani da kalong ka igi ba e bhai nga bangan ang nor music video ka pher hang tu ai sabat dialog ting ting ye ka igi ba I ai mi nga kerna ka wei kalong ka jig e ba ani ka ba nong nang batai te ti ai kata ti phang te nga kan mau sa ya kata ka sngi tang ka wei ka clip ngala ban penap hadu shi kenta ka wei ka clip nor bale ngamla ngamnang te ngakan mau ba ngasol komedi ba ya ladi hari untang ngakan mau kata te kadon ko ka blind jang ka khalki yen te ibu itai trayeng ka syuki hadin wa khmat jang ka long haken dong ba dan tak blind te utau director cameraman ula song tai wong daral saang sakren ya kata te no to te la pha rehearsal la te she simply kamera marong tu daral action mars no action keren shabai ya tu batai klem yo kaci tengah keren shabai tu director la stop long ani ko daral Pelajari buat satu rehearsal layak tengah shimmy kita ke belan dan nak step fast aduh pak kata ke belan sedien kalau jabu step dah terman bang pas lah step iterajing beli lah spek ni tap selang yang kalau lihat bang ngamla kalau try put step kata kau siap kalau long ni
Kita yang daral tar relax ya kendiat kulsa. Te perkat tadi kata dialog ke bawah IME. Ski ngasayo. Te ka pampuar nga kuma shikentai ka way ga clip kan. Te dai na tu ski tengah itu is ai biang is nas ai chance biang pi sakaway ga short movie. Te ai biang te nadu nata ka nga kham kendiat asak kampan. Dai le macam kita hiket. Tak beli cuba sama dari flasam lama kerja lenti jupi tak tu kan ni kerja keli dengan sama lain ngut dia ya di Pak Sylvester di ya kapan mentah kan ni ka jingya lenti jupi mo di ka linki fiong di siapa sedang kanu ka music video leni ka film piju dan kinu ki jingwat dan ki jing research ni ka mo nama ngimla mencuba film kuplu klem kluma mo yap dekat ku ka facts ni kat ku bajing long tilong pemata hindiat ka long kumno ka proses sabai de pakata ka jingwat binia jo kono ka maybe on kumno haka film kindan ki social issues ani kindan ki tambo ki political issues kindan te kumno pi wat dia le dia pi pen chitom ya le dia habai de pakani ka research Shwa bangan sedang ini ka film te kumbang ang maneba don tawi director cameraman and plus ya perkat nomor tu lah saya lihat mensuap saya lihat ki short movie yang tu tuang pamarway tengah sensar kan ban lihat entah tuang ngalah don lupa ke story tidak ke story ulah itu yang tidak itu story pas mau ya hak yang belum kalau unik bahkan kita story tengok tes ngok tenat mah tuang tebakan ni kadang langkot ingin saya pelan biang banyak thok biang pencerong biang ini story kadang bangin lah ban kumah cinema mana ketugas ke skrip ke bau thok ke di betang tentang short movie itu kita ke story ke belum sultanan hadu kata tekan ni ke jemur ke badan jemur hadu kata skrip kan ke bangayo boleh kedai bis pangkalong ying long sem kumno ki break ma cencar kunim tai te ngada perkat ni kata ka soy hap sisa ti tang na kata ngasim ya kata script te ngia persang ngai la pi persang nong ong mo u thok tang la long thok ni tai script ka la extend biang ti hadu bangila snai ka film kan Siapa thok kini ki script apa temo pijuli observe shane kumno na pilih yang badi ya kan ni mentah kan ni film mentah ni picture ba itu story jong katu script la dan lupa nama rula ail pa yang katu script ting su at kendiat kumtahi si nama ka ni kawan yang kecing buat habbo ya wat yang kini kentin kini ki balak ban at yang tu ni ka story pengira yang location sunu kumtahi dari kadang isu mau tambah hab dan kampan na yara mo na hab dan kam nomor tang marway ta finle kaporu kabam tentang perbangi thok script le tentang ani hadu si baje ar baje dang ya thok script pen marba tu ko pol kajing thok script ko stunat hiban thok dalam makan dapat polish bah script tu maka deh stunat hiban thok ko pol bakun cha belum marway mutun makawan bha ta ka kajing mur Ngar bateng teng dah ya babon ni kum tem baju mut tu dong way som nang seven semi kan kat story ke setengah kan kada best baik badan kenca marway pila ben yuta Dokumen rupa pi ang mo pi option day din shop hakan ka SS Brothers Production kumno na ta unong shna film unong penmi film pi boy pasasya kataka benta jong ka pinlong ko taw din shop ka ba belong ipi ka ba tik si ipi nangkong nomor ba ni aksya karon ko ka nomor to perlok sa ba aksya ko ka ihap awang pe yang ihap kata story jong kata tu rakum nak nukedur ihap story jong kata story jong kata kepor kata short movie jong kepor na pi ihap kan ihap kunom tira akan ngerkom ihap te to ato kan aku kang mo te to la de akata tingi pada baka ki comments ki like ki view ki prayer ki pon hata ki ba positive you can comment te na to kapor ngam ito
uang ta yang awang na tu saya lihat biang sekoi mah te dah mentah tu ya ak biang hilang ak kenu alai teli music video lah ak si ak kentai te pan nge plan ni kani ko bang mana tu film mah hari ni wala plan tu film pan ang bakani ka story tu kani ka film ro kaya ha be tu aktor pula yaw aktor pula he kumanga kan mar ba ka story long yeng long sem tu mah te tong anak lekak mah namar ba utawa aktor di officer ba kunim tai mah te yang menak kanaret kana mi hap le te plus rung yang ba namar ba ka ngidang sedang mun penmi te namar ka jinglut ke pon nadang perkat ban siwi ki so ikini ki aktor actress you am danga ak ladi perlong at least kan kamduna ta kata expenditure te ta kata kin ya akhino tahi nang ni syakmat pat ka pat ka thong jo phi i jenga yu nang ni syakmat ku ta u nong penmi film nong sna film ma pindan me ka thong ka goals nang ni syakmat pat ngong ba hadir mangada penmi kini film ngatarangan sepenmi biang sekali film ada lupa hiki kejumut kan halade la don ki perlok pas ni style ki ong bangin sepenmi la dam la rong ina collaborate lang kunim tai in sepenmi biang kan ki film marba ngarwa la juta ki collaboration bano hadu mentah tempat le tang le hidalade te ngong penmi biang hiki film marba plus bangang le hi teng kitar ong lathin ti bangan super waste tu tiar long sanungan berat mal ada komputer ki PC ki kamera ada tit lut ta long ba akwa hiban extend ban upgrade ka kamma namar ba kawi ru bang akwa beling pois kini kam bang akwa ban snai ni film kini tair ko long ba ngai kini ki khana ro tentem kam tam snok kandong sing ki don kasap kini ka tai ka kam ka jam kim don dalang ba kini ka Jangan lah, jangan iki bikin wan ak film ban ngaru at least kin mo tong bai sngi so ki kin yo ska bikin susong kai kin ya sini sta itu kin la na kin tai ta tilong tahi aku aro ko long ba an penhe kin ka production house ngaru long bangan an le ak takar kom ko biang ken bangan biang lu na duki ya mentata ngarang don tong kameraman ba trilang don ki spotman gitu sia spot boy mo te ngakwa ban penhe kin kita ka production house ngaban kin biang lu dah ki pepet ya tu ka lan la ka zong ki pepet ya ka account na ni secretary kin kita ngakwa ban long kum tu ta bukan long ya be ki kam na ba ka kam ban ta ban kit marwai wa kam di bus busuk ka da aku kita kan bukan long ka kan ya be kin ka kam tai kubli shibun ba nga kerman ru ba kata ka thong ju phi kan ulong hawi kan singe kubli shibun ba Sylvester te sa isam la junika dia tu kan eki jingkeli ke balang sa te habai de bakan eka jing ak jong kan eka jing sha jo phimo ka kali shwa te ki eki jat jing sha pat ke ba phi snut na pat long nakalian jo phi ken pin sam la mi ki na mal athai ki ba pe kan eka program ki bur ki so ta ki jing sha ki acting ki ke te nakalian jo phi long pin sam la mi ta ki eki jat jing sha pat ke ba phi snut na ti naduk bangadang sedang banshat hi sedang banshat ningkong do ya ka dance style belly ka ba shat betang ki singkai bet fokus betang singkai ti kata ka belly dance nganang hi na la jong ken long ngaset pet bahani ki TV kum example kum ka Shakira ngaset pet bah ti nga itana do kum shat jong ka ti nga penbot nga yale bet ti to ka kata jing shat belly jong ka la long self train tinado bangalit bat I sa Michael Sim Yong Pan how to bunsin niya shot bikini ki hip hop te ki kum ki crumping ki Viking to kapor pat da don thandra ki bun bha ki crumping ki house ki to hi te hang to ngayo bha ki jing kai ki to ki ja jing shot ki dance style kum ki to te nado bangalit bat I sawan bat bha simplyang pan hang to pat ngas dang don interest ya kanika jing shot contemporary te ya katu ka feel ru nga nang ban shat tang ba ngampat ngampat dalong professional thandra te nga don interest ru hakini ki nga don interest kini ki lai teli ki dance style ka belly dance ka hip hop ba ka contemporary te fi ong fi ju ai ji kai ki yu ba bu na sa me ka ji cha ju pi te ka de ka
akademi ne kadi ke kata ka bafi aji kai shan Hoat kabangala ju aji kai teng kadeka academy hi hapok ka one stand solution te dan kum tu teng teng ba i sa im i le jing le im lab ban wan mi sport dance class ti iju IT hanga ken bangan pen pet lang ki khana arit kum ni kum tai te nga ju sedang shon ki khana arit hi an pin ngapin hi kai ki khana arit te dala hadian kum tu pan dangala dap long la dap sha hi kai hi te i IT hanga sa bangan hi kai kini ki actress ki ba pair jong kanika khasi kan kadi khasi te ki bon hi ki actress ru ngala penhikai nga penyarap isa hakaba isa imla ben penhikai i dang fokus sya yakin actor mangapat ngapen dirap i ben penhikai ki actress kan te ko mga kali samla jaran manyaru te philo pen samilam ka ek rule ni ka benta ka ba Facebook tan na de da ka di ha ka music video ne ka di ha ka film ne long pen samlam hekta ika rule hapo ka haki no haki music video ne haki film ke ek rule ni ka benta ka ba Facebook tan na kum haki music video te ngasih sultanat hi bangan yo ka ki lead dancer long adang ye trace tom hi bangan yo kum kata ka role mo kum haki film ru ngasut long adan jing temu bangan longan yo lat ha ko ka si bangan ak kum i main actress ni i main i lead tengah dan jing temu hi haying ru long danga shongka e kum tu walang am yo ban le kini ki acting class e ru long aset pet ke ne YouTube e kum tu kum no ban acting e long kitu hi nga long ya le te ngai long kum no nga don te kata kami sim bangan trash tom bangan la bah kani ka feel bangan don menta te ke ai pat ka thon jo phina ni shakhmat pat kum kata ka nong shat pat kum kata ka puran ru kum inong shat te nga ka thong jonga ka long bangan dang train chu ila jong bangan long improve kanya kani ka jing shat namar ba ngan chu ong ma bangam pat da date han balong professional bah kata tinga kwa ban long professional bah kani kalan shot e tukum ha ki kini ki acting e ru kum banga ong pimentan banga kwa bah ban ak main role ki la bende ki negative role ungas ngotenan bangan namar banga set pet bah ki kum kini ki ka kibon ba ki film ki banga pen tinga sa itanat bah kini ki kin thai ba ak negative role ru tenga set kwa ru bangan ak kum kita ru tenga nga hobi bakan pele ka lat galenti yang ala shay le sisi ni kirman kata bagi kit bakit we kata itu bishbon samla jenika di dan saya i samla daril di ndang aku aklish phang to ka jingjob jong phi bafio persona sab ha ka meghalaya superstar season 4 tika e pat ka kilat kelenti padala job na ka to ka competition ki plela ti ayu pa le ni ki e ki jimonto ki ba ki ai phi ki nong job te hoi ni ba ka tu te shibun kilat ki ba play na ka tu ka meghalaya superstar mar ka wei kilat ka ba ki yo ban perform sha bar jo state level ka de hapo Indian talent fight dan dan second kade hapo Indian hip hop te mengi sajit po ban lech po Indian hip hop tinggal ayo ika tikan bang lech perform po Indian hip hop te kade house nam arjar khantai kum tahi dangam bak kelanga tingi yo ika tiket bat kawan no ka lockdown kan te kawan no ka lockdown te ngi krim yo shu ban yelech ban represent kan yak level saka Indian hip hop tinggal asu yakut no kum tu te mentarung ngidang dan kita kajingker man ngin perform shabar jo state kan te mentaru long pidan kata ka jingkerman lu ba pen samlam ya kata ka ke ba pio na ka to ka jingjob jo phi siki we pat ni pidan kata ka mission ni ka bagi omo ka kiti na we mission na ni ka kum tahi ya nong na ya kiwe kide nong na long kim day da ban give up na tang hapo shitang kide long kin yat bela da long kono la kisem no na situation ro ka ba kisem long mdai ban quit na yat be komenta mangingi sem shi bon kijing e nadu dang sang ban chat hadu mentaru kadang dan be kijing e isin bangi dang le yak e bangi dang le kadang be kijing e haman ba kalenti bangi yat
te ko am nong ba ki weiru kin nom do jikan man ken kim nong give up shitang po ki ya continue ba nomor bali kalat kadan mi jala da mangi ngi wat hi kalat ndai ba kalat kan wan hangi ngidai ban wat e kalenti kalat hi mar ladang ngi wat kan plie ba te ka wei ka ba kum ta ki dei ban yai tre shitom wat ba kat bom pat syam wat ba hadit last kin sa syam ba ken te kum ta si weiru long ki dei ban ja bi jam teng ba hadu ba kin da syam ya ka ka ba maki ki kwa Apa di pa bakani ka acting lu lo pia le ban upgrade susu le dia ne kum lo pia. Hari kam acting ro ai kwa ba na ba nong no long kwa ban upgrade susu bang long kum ta main lead actor ke long nani sakmat bang yo susu te nomor mentang kadang David Tangki ni ki actor long ki beren sakawe ka ayu jangar kam padahe ka i jangar te kwa ba nani sakmat dang kwa ai ke ni kata mo bangan long bai kum utang main lead actor aki full film aki no ki film ki ba ngayo De ka ipa ka thong jo phina ni shakmat kum uta u nong shat pat u de shop haki film te ka thong ka wi te ka bangin nong no ban success haki ki bang ngale ke lan ngale ai ni kam acting ro ka bangan long ba success la ngale ai ni ka kam bang sharu ka ban long success te ni ki art li ke ka ba ngan continue bangan ya na ka wi ka thong shak wi ka thong Ini kermanya kacing ha, beli undang nikah beli sama ada beli sebuah. Dengan lapor sebuah kod jong kena ke program, basua bengin kod ya kena ke program, akan pak dan mentah kena ke program, kini kita ingat kipuran, bagi tin shop, bagi ai ke message ke kubur kamtam ya, iki bape ya kena ke program, nama lembah kacing ai message ni ke kubur kacing, kentu message jupi, sedang nak prejo kiru kibanyo, sibuan kicing betul bagi jinx ngut hu jingmon na phile kajing ai mesim na phite in sang shwa na I pa Sylvester ka eka message ko khuba ka papi ka pan ai tina kaliang jongat na kwa hi ban ai ka khubor sa barok ki ba pe ye ka program ma ba le fitrei ko no kamro di ban tristam hablong ki bayasa namar ba la fitrei ko no kam klam don kajing tristam klem dan kajing yesa ngin yo ban khay uso tina takadaw kin kanang mangin yo ban khay yu tu so jong kajing jom ngidon kam ban long ki bri betray stom long ki bri ko yesa bat minot hakam bat kumjur ngi di ban long ki bri betray hok hakam marteng teng la dangi dan hakam la dangi thok ngi suko la ning kakam jom fi tentang kitu ki bathok kinang flop su andai ki jo ki kakam pada kitu ki ba tray bha ki usujo nasi so su kadang hidan kam ka cing tray hok tang kata hin kalian sama ko bisipun Pak Sylvester di Samla Junika na kaliang jong ate ngadon tang kawe hiban ong lada pidon kasab yaitur be prang berat di kijing le ran jong pi bat barabor de banlong ki batay stam tang kata bisipun di Samla Darel te nakaliang jong ate lara dei ki khna na ki samla na ki rangba ya ke e ke ba ma ki don ka talan wat ko arha e ka talan ka ba ya la di phimla bor teng teng bun sien khamtam ne ya ka por khna ki kwa e ka talan ka ba kimla dala di ki kwa arha teng teng ki don ka talan ha ka tu ki le e ka tu ka bom ma ki kimla bor teng asu ong e ki wei pat ki para samla ne ki khna na ki rangba le e ke ba ublei u ai talan ha phi om ya ka ba klem ai te ya turbe chaprang minot ya ka ek ba phi don hi dak la jong ka sab katai beli sama Darel tinggal apa sebuah jenis program bat shwa bangin pin kod ya kini program nga aku beli shay phi baro langot ba pla pla po khang sya kini ke program ba kum juru na kalian joko Dobesco Media Network ru ba pinang say so Ikijing timu jo phi nani chakhmal la kalong haka ani ka kam shna film ne hakalong ani ka kam jishat ne hakani ka kam acting len hakani ni ki kam ki ba phidon ki wi ki kam ru tingi kit ba ki yang ba phinang bha phinang se so kam ki jam
Bat kumjuri pi baro ki bape kini program nga kemen ba kini ke program ka awara shibun ka jimunto ye pi baro ki bape ya kini ka rinsan jungi mitakas ngi bat kin sadonu na prenjo pi ru ki ba kwa ban bu ki jingkeli ru pila ban bu ki jingkeli ha YouTube channel bat lada pim kwa bu ru ye ki jingkeli ha YouTube channel ru ki sadonu ha ki social media account ru kumi ba Sylvester ru dan ki social media account kham tam ha ki Instagram ru te iba ai kating kum Sylvester nong kendi ru pila ban keli ye ki jingkeli pila ban bu hang tu haka social media account pe dan kum juri samla junika link do nong la ru dan ru ki social media account pila ban keli ki jingkeli lada pim kwa ban comment ha YouTube section te kum juri ye samla darel ru dan ki social media account ru pila ban keli pin Pisha shushu halwa ka jingtmu ka bapidan ka jingmu jupi jadi samla darel te lemba ka ni ka program ka men ba bat kum juru ya ka message ni ka khabar ki ki ai ki langot ka long ka jing kentu men sim jupi ngot mo yongi samla darel ru mo mdi ta ki samla kum juru ki bala he ki bala sandu ba ngidi banwat ya kita ki sap ki phong la dangi sutu ba ki sap ki phong jungi ki me hap kedan bi di we ru ngidi ban ko alaha hendengi hap ban sap tu sho hele di ki sap ki phong ayu ki bangi don re lemba itu sap ki phong bi don wala da di sap ki phong ibadat ru kami compare kalu sap ka de kum juhi kalong no bangi hap ban tesh dom hap ban wa hap ban play ki la ki lenti lemba ka jing tesh dom ka jing aisha bat ka jing skuret hamal la kasni tang dikini kimtian kublei shibun ni se syam yang pat hak away katayo bat hak kaju ke program